Kani gedi ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di ka sanli jana kimat bakong sanjong ka khubor. Ka jingyo vote na kabenta ka election siya ka KHADC ba JHADC kanang menta ka singin do ko por provision stem hapren ki jing pahra bat kilat jing eda ki baklan. Kari India kalapidang sobha yo Air Force Wing Commander Abhinandan Vartman ha ka jingwan phayeng ka jong u na ka jing shaset bindi ha kari Pakistan. Yaka Tribal Animation Film Festival ka balai silinter ka play perdahnin ka si Hanehu Campus Shillong. Bat Shimti u Air Marshal R.D. Mathur, VSM, kum u Air Force Commanding in Chief, Bathamai, jong ka Eastern Air Command, ka baka headquarter jong ka Kadana Shillong. Kiku bor ki bapnya. Kijing pun kriya nakabenta ka jing vote nakabenta ka KHADC ba JHADC kabanlong menta ka singi kilayat sa prang. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong Matseudor Warnong Bri kalaong ba ka jing vote ha Pulu Sports Complex kanlong hakilay tiligi saka kata ha ka Indoor Stadium dalang stage bat training hall. Kalaong ru ba ka jingyo vote kan kut apo ka khatar baji mensingi lat nyo nakabenta ka mulai bat ka Mausenram constituency nakadaw ba kindan prak la ki jingyo nakabenta kini ki artliki constituency. Lapan klan yagi bor pahara yagi bor pulit nalor ki CID bat naka special branch. Laban pun kan mau ba ka jing tap vote nakabenta banjit ikinong mikmat siya ka KHADC bat JHADC kalalong ha ka arp neutri urampang. Kajing nyo vote mentakas kan sedang hakapor prabaji menstem. Unang yalam kaliang persya aka yin Robert Hawan ki Meghalaya u Dr. Mukul Sangma u loong bakat kung kajing nyo i kajong u ya karay upai ba hakini ki election siya ka KHADC ba JHADC anam dan kanu kaseng kabanyo bun hakajing bun pat. Henry wala katao loong bakaseng Congress kalaban kot siya kakat sangut gidikot na kisuki MDC ki badan mar arp kundai tali habaro artali ki Autonomous District Council. U Dr. Mukul Sangma loong bakaseng Congress kan buram me karai ki pat ba ki bala pendam kami la ka hok tap vote ha ka election ka balalong ha ka si balang. Kari India kalapidang subhay ka jingwan phayeng jong Wing Commander ka Indian Air Force u Abhinandan Vartman. Hadian burayo wan phay hanen kamit na ka jing set bindi ha Pakistan. Ulapoy ha khaput atari wangha ha Punjab habaki he sarkar jong ka Pakistan kilawan ban IT uniu he sipai lingsun ke India syaki he sarkar kari India ki biledan rengkat lang bat ki sipai ke Indian Air Force. Wing Commander Vartman ula sa akem haki bor sensyar jong ka Pakistan haka ark neutri urampang hadian ka jingi penibor hapadenggi sipai lingsun jong ka di India bat Pakistan kabalaja sisngi hadian ka jingi le persya le no da ka ri India ha uput usam jong ka Pakistan ha balakot. Ka Menteri Ketenat ki Kambari jong ke India ka Susma Swaraj kalalit ajing kren hak jingi lang play ya ka jingi kenduk ki Menteri ki Kambari jong ka Organization of Islamic Cooperation OIC kabalalong ha Abu Dhabi nen kasngi. Ka Swaraj kalaong ba ka jingi yele persya ya ki kamle no kamlong ka jingi le persya ya ka nugunu ka kanyam. Bat kalaong ba baro ki jat nyam ha ka perthei ki yang nakabenta ka jingsuk kajingi iit bat kajingi sngaw si para hapadenggi para beriu. Kani ka menteri kalaong, bahagi saus nem balala, ki katu kat ni kajingi day kila yo iye kajing keladur. Kum kajingi day hapadenggi India bat ka UAE, bat ru bat kiwe kiri hakapang sepni jong kadoba Asia. Uhek duk ketenat penia election Mukesh Chandra Sahu loong ba barok ki Jakarta vote Assam kini yo penteri kam de ki kor VVPAT haga election Lok Sabha kabanlong shen. Hamakren ni kinong patai kubor ha Guwahati CEO loong bana ki katu kat ni teli ki Jakarta vote bala sujit kelum onyo ye ki slip na ka kor VVPAT bat penia day bat ka vote ka bala nyon ha ki budam ka kor EVM. Uni uhe adu ketenat penia election hagari ulo ongru bala banjur halo ke jingpen sange ya ke jingpen priang ya kilat patai kubor ki bahap si pisa hakapor election syakalok sabha. Bat lathau ya ka Media Certification and Monitoring Committee hakabede bakani. Kani ke kubor kawan sepina ka All India Radio Shillong.
Daughter-in-law is in hospital. Remember what to do if it is a girl? Yes, mother. I know what to do if it's a girl. First, I shall shower all my love on her, and when she grows up, then I have to send her to a school. Change your views. Change your country. We want daughter-in-laws. But why not daughters? Today, our daughters and sons are walking alongside. Because without our daughters, our families and festivals are both incomplete. Even they have the right to live. Without them, there's no present and no future. Valuing our daughters is our country's pride. Beti Bachao, Beti Padhao. Issued in public interest by Ministry of Women and Child Development. Kanigidi ko All India Radio Shillong bat mentang ini beteng biang yaki kubor ki banangsa. Yaka Tribal Animation Film Festival la play perdahnian ke nihu campus Shillong. Hakani ke tamasapin i film lawan ishimenta de kinong i film na keleng. Yakani kelempung la penlong da kajing lang bat ka trust jong ka tribal art culture and knowledge Delhi ban rakhi kajing pen I de ki durkhi ha ka bayathu pateng ye ki khanatan rai na ki snong ki thau bat ban sandur ye kajing kente we ka lariti ha kani ka than ste la mi ye ki film on pen I ki laisngi jong kani ka tamasa bat ki film na ki judge snong tribe pair na keleng ka prethei on pen I ha kani ka tamasa pen I film. Habakren ha kajing yelang play ya kani katamasa secretary ke NEC uram moiva ulakdo halor kalariti ki jai ben rio trairi bat kaperthei ka bamenta ha ka ba ulapen pau kajing kermen ba kani katamasa kan yaram ha ka ba penia pensa ya ka tenrai bat ya kalariti ha ka pateng ka bandangwan U Air Marshal RD Mathur AVSM VSM Henen kesengi ula shimti ya kakam komu Air Officer Commanding in Chief jangka Eastern Air Command kaba ka headquarter jangka ka dan Shillong. Ulong unong hikai ha karukom nya ling sun ubalak tibin bat u instrument rating examiner ubala pillet por hadu 1,000 kanta ha ka kamnya ya kiling sun ki bapunjan uba lembah kajing sakri betibet kajong ula yo eka kusnam Vishesh Seva Medal hausnam 8,000 lai bat ka kusnam ati Vishesh Seva Medal hausnam 8,000 khatsau na u president kari India ka Cabinet Committee on Economic Affairs CCEA hakasi palay kala ajing munjur halor kajing shna ye kajing kieng saulin lani ka folin kenthop ru ya ki surok kiban poi sya kani ka jingking kaban ya lingba ka wa ba Brahmaputra hapdeng kasnong Dhubri ha ka phang satei jong ka Assam bat kasnong Phulbari ha ka phang sathi kabadan ha Meghalaya kaba ka jingjong jong ka kalong khatkhandai point r pra r kilometer lai thu umantri ka platang ka jong ka sarkar pdeng ha kinong pathai ku bor hadian bawai ka jingelang jong ka CCEA ka jingsna hai kini jingking kan pendunai ke jingjingai ha kalik kawan naka arspa san point lai kilometer saka khatkhandai point r pra r kilometer barkan pendunaru ya ka por songkali da arpo minute apdeng kasnong Dhubri jong ka Assam bar kasnong Phulbari jong ka Meghalaya ujetli lo ongru kani ba kani kan play ya ka lat ban penia so kabaling kot tam kabala ban le hapdeng kithan setni jong ka Meghalaya bat ka Barak Valley jong ka Assam bat ru sheki jilla shaka phangsathi jong ka than lam mingi kunthop ru yaki kat ling jong ka Kolkata Menteri Ketrat Petroleum jong ka Sarkar India Udharmendra Pradhan ula ong bak Assam shen kan salong ka jaka pedeng ha ka perthei ha ka kam khayi pnyang bat kiwi jingpen mi na ka petroleum sha kiri ki badan ha ka phangsathi lam mingi jong ka doba Asia ula ong ba ha ka Act East Policy ka Assam kan pau perthei ha ka jing khayi petrol bat diesel sha Myanmar Bhutan Bangladesh bat kiwi giri jong ka Asia phangsathi lam mingi kat tu kini ka khubor lakut kablawan shapi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabaji gini so baka Delhi station na ka bantaki khubor ki banwan na ka